Play iwe syakana ka apologetic pateng ka jing pensyai halor kijing kento kabaya day bat ka balang Katolik bat ka Bible. Hakane ka sengi ka pang keren hakane ka jing yap batai syapang ka jing don ka Bible bat ka balang Katolik ka le ka day ka Bible kamsem hikai baka balang kaladon uwei unong yalam. Tang uwei unong yalam. Enong biasa sisin ka Bible kamsem hikai baka balang kaladon tang uwei unong yalam. Kala sulong ka puriskam Katolik ban penhe ya ka borjong upop in the influence of papacy. Ban penskem ya ka borjong ka balang. Kemud kata ka dikewe kejing kentok lan kejing objek. Reka jing jubab ya kane. Ha kejing sisya ka Bible kadap da kejing kedau ba Petrus ha Latin lan Petros ha ketin Greek ulalong unong yalam jong ki apostol. Pada kisngi badang sedang jong kebalang. Hakibun rukom ka jentok bakuit ka kedau bakalong kumta ba ulong ubakam halor ya barok. Ka jinglum lang ya bun kibakum kita kijing kedau kalong badarai tikna lene decisive. Yo Petrus marway la ai kerteng thmai dau Jisu. Keba ka kerteng jung uman syua kalong Simon, lene pareng kenok pareng Simon. But ha ka gospel ke Matius nong ke bakhanriu, dekat katpra, la penlong ya ubah pedeng, ya ubah halor jong u Jisu, entei ya kabalang jong la penlong ya ubah pedeng, but ubah penlong ya halor de Jisu. Badai halor jong ba entei ya kabalang jong Jisu. Nirpule ya kane ke dekat. Te kumta nga ong hapi. Pilong mau siang. Lene Petrus. Bad halor une mau siang. Ngantei ya kabalang jonga. Hau Petrus marway la ai ya kishabi jong ka hima beneng. Kan ong bang sisin ya kene kedi naka dekat ke bakat kendai jong kene kejuk ke gospel kan gospel at Matius long ke ba kanriu dekat kat kendai. La ai Petrus marway ya kishabi jong ka hima beneng. Tipis ngutu kumno haba ong kumta tau Jisu. La ai ya kishabi. Ngide bersngutu ya kajing don ya kishabi. Ba kishabi kile ayu. Kane gede ka dak jong kajing long sordar ne jing long nong sensyar ne nong penyait. Ba unong pej unong kmi ba halor du jong ka yeng ka jong ublei la ne ka balang. Kane ke dekat Bible ka pen syai ka kedau syai ya kata jinglong bahalor du jong Petrus. Dak ba syai Jisu la nyau ba Petrus ulong unong syarai bahakli jong ka kunhun Kristan. Hau ba ula ai ya la ka bor ban syarai hadin ba ula leitno. Ngiyoi ba Jisu la kentu ya Petrus ban psa ya kilang berat ki jong Iki bangi syam ya kene kijing ong jong Jisu hadin kijing mi pat jong ula ong ha Petrus lene ula kentu ya Petrus. Ya bangi syam ha gospel kat kum Yohanes long ke ba arpuai kid katsan hadu katnyo. Ula duai baka jingye jong Petrus kan klan. Berkumta hadin kata ba unla ban pen klan ya kiwe pat ki apostol. Iki bangi syam ladangi pule
ha gospel kat kumu Lukas long ke ba ar puar kat lai puar ngiyo i yo Petrus hadien ba ulale tik yakane ka benta jong ke jingken tu jong u ya ki bishop bat ya ki presbyter lenengi ong ki temen kisan ki ba kasing ong ki lengdok sok blai bat ula kentu yakane dakai siti syarai yaki bang ngilak ban sem ha ka siti benikong Petrus kalong ke pesan dekat iwe ka kerteng jong Petrus lenter ka pau ningkong ha ka list jong ki apostol bat ha ka gospel kat Matius long ka sipau dekat ar lele la khot ya u baningkong Yau Petrus la nyau yau kum unong yalam jong ki apostol dau angel. Nisya mikene haka gospel kat kum u Markus long ka khandriu khat nyau. Wei pat u angel u yatu ya u Cornelius ban kerpat ya u Petrus ba un ai jing hikai Kristan ya u. Siti ba ar Petrus iwe khandriu du ar puwe. U Petrus ula patai da kabor ka ikhtiar ya ka jingya tu lupa. Lena paring yong Peter authoritatively interprets prophecy. Hang nong isya me kata kam apostol long ka sipau dekat iwe du unriu. Ulale ya ka kam phala ka baningkong hadin ka Pentecost. Isyam hakam apostol lai dekat ndriu hadu kat ar. Nata had lenong kuba sanru dekat kat san. Bat lenong kendai dekat saupo. Ula klei ya ka rai tait kenhun. Ka ketien rai tait kenhun kedai anathema. Ban ken kum ubala jot lene kum uriu gentil. Bat kene kejing rai baningkong ngisem haka kam apostol kalenong kapasan dekat ar hadu kadwe ulalong ubaningkong bandumok bat kentaj ya kijing hikai babakala kam apostol lenong kapapra dekat katsau hadu lenong kapapra dekat katsau hadu arpu pra bat ula ai marwei ya kijing batai halor kijing jia hakato kesengi Pentecost. Keba penlong ya u Kristan u baningkong. Banyalap ya ke gospel. Haka juk jong kepalang kebat temai. Hakam apostol ar dekat katsau hadu sapuwe. Kene ke jingkren ka kentup ya ka bor ban patai ya ke jing tok bakuin. Bat ya ke jing rai halor ke jing hikai. Bat ke jing perking ban im kum ki Kristan. Christian discipline. Dikani kidan ngi kidan ha ka jin thok bakuit. Dei ba shu kam, len dei ba shu penyai start hapo ka kunhun jong kan nyam bat balang Katolik. Nang ta ulalong ubaningkong banyalap syapang ka jing kala ka bamut bat ke baptisma. Kam apostol ar dekat lai pupra. Ulalam kemat mau ya kecing ben baptis ya bun ba kibriu. Bat ulah penlong nengkong ya kecing ben baptis ya kejentil. Hang nong isem kam apostol sipau sapusau hadu sapupra. Kabalang barok kawai kala duai na kabenta o Petrus hadien balatep yu hapo patok. Beng isem maka kam apostol khatar san. Ulalong mau u Kristan ju upaningkong hadin jong kajing peta hakajung ipau ban priang ya kijentil ban don hakaju kajing selok kam apostol sipau kendai hadu sapupra ulalong upaningkong ban sim ya kalenti missionary bat unong le jengok ya ki balang ki batamai wat shua ba u Paulus ulale. Hang nong isem kam apostol
kendai lai puar hadu lai pupra bat sapuar. Parengkat bu Jakob bat u Yohanes ulap tha ya u Paulus ban yalap haki gentil. Hanong Isyam Galatia ar kendai. U Petrus ulap tha. Nah jing don rengkat mana? U Jacob bat u Yohanes lene u James bat u John. Bat ulap tha ya u Paulus. Ba unlet yalap haki gentil. Nang tala sedang don ba objek. Hoi kalong ka ba sisya ba u Petrus ulalong ubreu ubakongsan hakabalang badang sedang. Henry upol ulalong ubakam kongsan. Upol ulalong missionary ubakam makmat jong ka jutang ke batumai, lene ke balang ke batumai. Bat ulatho ya ka banta ke kambun jong ka jutang ke batumai. Nomar bun ki siti ulatho kambun mau ngi. Henry omdon mano-mano bakam ya ka jinglong halor du jong upol. Ki don kini ki Protestan ki bas ngau ba upol ulong ba kam krau mar kam don thom don bun ka banta jong upol hakane ka balang ka thamai ba jutang ba thamai tik e ka jubab jong kata Henry ngi i haka Bible ya ki sabut jong ka jing don ka bor ka ikhtiar haka balang om bakalong khamat ne ka jingla ban kta ye ki wei ne wat ka jinglong khui ong biang sisin Henry ngi i haka Bible ki don ye ki sabut jong ka jing don ka bor ka ikhtiar haka balang Henry om pade ba ka don ka jing kamlong ba hakamat ne ka jing kamla ban kta ye ki wei ne ba kamlong ban influence ka wei pareng kyong ne ban don ba kidei ki ba kamlong khui ki ba kamlong holy upol ula kamla ban kta ya bun ki breu klampep kamtam haka theology bat haka jing pensadak ya ka kam missionary jong u ka jing krau jong ka jing long nong ya lap jong u omla ban len ya kata. Lajar kata haka siti ba aru Petrus long ka balai dekat kat saw hadu kandriu ya u Petrus la tha haka Bible ba udon hadu kata ka bor ba ula ban penbet ya kitu kiba pen kendriang ya ka jingmut ba sisa jong ka siti jong upol. En pule kendiat ya kane ka benta jong ka siti baar u Petrus long balai dekat kat saw hadu kandriu ngen pule kat san bat kandriu kumbau Paulus upara pa e jongi ula tho syapi da ka jing stan bala ai ya u da ublei bat kumba u ju tho syapang kane ka kam haki siti jong u baro don kato kane ki jin tho jong u ki ba e ban syapang ki ba be bat ki bombs kem jingmut ki pen kelan ya ki kumba ki jule ya ki we pat ki jin tho be ini kalau ka pasai nakane ka siti hi ya jinglong jong Petrus ba halor ban penbet ya ki jing bakla jing maham ya ki tu ki ba pen kendriang ya ki jing mut ba sisa jong ka siti jong Paulus kadu hakador bar balang ka ba tangkane ka we ka bala tho ha ka Bible ka dorbar balang ha Jerusalem ini ka council at Jerusalem ke bala tho ha kam apostol rong ke bakhatsan ladei u Petrus bala penyai ini haparing yang preside over om syamde u Jacob ini u James u bala long u bishop jong ke Jerusalem pet ya kane dorbar lalong ha Jerusalem Henry u bishop jong ke Jerusalem u lalong u James tangba une u James lene u Jacob syam lalong unong penyat ya kata kecing alang. Lani lemne
u Paul lene u Paulus u balong unong yang lap u pakrau pada u Shirham. Ka Bible ka ai ya Petrus hangi kum ukli jong ki apostol. Hadu kane kasngi ka balang Katolik ka shibut ya ka bala tho ha Bible nga ong sisin. Hadu kane kasngi ka balang Katolik ka shibut ya ka bala tho ha ka Bible. Kamtam ha ka jutang ka batamai. Di kum ka jing penkut ngan IAP kawai ke jing tok bala tok do uwei ubriu te ngapuli yang ni ngapet ngan pulih de kapareng. It was Peter who became the focal point of unity in the great church. Since Peter was probably in fact an effect, the bridge man who did more than any other to hold together the diversity of first century Christianity. James and Paul, the two other most prominent leading figures in first century Christianity, were too much identified with their respective brands of Christianity, at least in the eyes of the Christians at the opposite end of this particular spectrum. None of them, including none of the rest of the 12, seem to have played any role of continuing significance for the whole sweep of Christianity. Ihane kerteng jong ne ong ekane len patho ekane James DJ Dunn balong Protestant Bible scholar. Dia hangni ngi isai baki Protestant hiru baki Kristen yakane bau Peter Petrus Petros kini kita tangki kerteng jong ki ketin paper kebamut hi mau siang Hebrew Kefas di udai ubah klidu jong kepalang di kamdei keba shu tau puriskam shu tau da kepalang Katolik rekede kepala don hi haka history jong kejutang keba thamai ya kepala tho hiru haka Bible di nomor kata tongin demi asngo tu bakala yakini ki kini keba la don sisa tongin nom yabut yakitu ki batai da kumwei ya kajing sisa bapen kendriang ya kajing sisa tongin pej bha yaki khmat jungi pa pule ya jutang patamai tho ayu imde ban shu batai start an nget yaki batai start to pule bha dalade dwai man simakoi panjing arab na kapalang Katolik ki don ya kinong batai ki ba sisa ki bala hiar pateng na ki apostol ki di kinong batai ki ba sisa ka Bible ting di ban but ki jing batai jongki waktu ublai unyarap yangi ban yo ya kan ke jing sai kenang bang hidup im berbor ha ke jing sisa tu ya sam ya kan ka apologetic pateng syaki tu ki bodon kam ya ke jing sai kenang ba ngin long berbor ki ba im hake jing sisa berbor. Tu try unirap yangi iwei pa iwei. Amen.